ka jingdan jang ki an ki baklan bun sien ka ai bun ki jingmen toy pat ka yarap kham tam e haba bun ki kam sniu ki bau brieu ujule henre ba sngo tho ya ka pat bom yo jing kai ka wanra jing e namar ka jupen sier mynsiem ya ki belului kham tam e ya ki Khynnah pat ki hebret dangshen kladon ka wei ka jing e ka ja hapdang ki Khynnah school ka boju ja ya baro henre ba ka don ka jing ujor pat ka jing toket ka hab bandon banlap ki jing shisha ki kam ye sho para Khynnah kimde ki bajia tang menta namar kani ka jujian na du hendai en thai wat ka long ru kum ka jing pin kan maw ye ka jing long Khynnah jongi ki balasan dang artayo menchua kata ka lai phoi terek unai tung arajar apulai kala don ka wei ka jing ja ha ka wei ka school ka bala pau nam ba po kanong ba Shillong ka bangim kwa man pen pau kerteng ka ba kala don ka ye sho ya dat hapreng ki Khynnah school ki badang hapo khat pras nem karta hapo kati ka school hadu bakan poi ki score jong ki Pulit ki badang pelong ya ka jing toket menta namar ba ki me ki pa kila ujor shaki na ka dabu Khynnah ubasha sho ubade khon jong ki uladon ka jingbong ka met hakbai de bakani ka jingja ka ba ka jing ujor ka don hapo ka laim kra police station ki Pulit ka te ka police station lani ka thanat ka bangi ong kila lech sha ka ta school ban toket bat shimru ya ki CCTV footage bat katba ki dang page pnya ya ka jingja ki la lab maki donru ki ba sakhi lani kita ki eyewitness ya ka te ka jing ya ka ja lani ka jing ye sho jong ki para Khynnah kumta ban pen khlan ya ka jing toket ki Pulit ki la let mi sha ka te ka school bat ban pan jing bet ban kan du ki Khynnah bat na ka jing arta tien ki nong pnya jong ka school ki la ong ban hab ban pen tep shwa shaki ki me ki pa tang ba ki Pulit ha ka jing ya lenti jong ka jing toket ki la bakla bat ya la ya ka an ka bla don lupa kata ka an ka bingi tip kum ka Juvenile Justice Act arajar khatsan namar ka jing betha jong ki Pulit lingba ka principal jong ka school ban pha wan ni kita ki Khynnah ki bidang hapo khat pras nem karta sha police station haringkat ki me ki pa badru kani ka Shithi ka ba ki pha ru kamshai ka ba ki la don ki bala let mi ru ban ya tho ya ka e ka bala ja kata ka sngi hapo ka te ka police station dang menta shi sngiar sngi hakani ka Shithi ki Pulit ki la pen i ru ba ki la dep ban register case bat ban pen ha ba po ki kendon laispa southway bat laispa arpulai Indian Penal Code ka bakdo ba kita ki bale bakla bat pen mong yano ino kin sha pen shitam bat sha set along haringkat ka sha dan kuna hakabai de bakani Shillong Mail la yo e ka jing tep na ki bahayeng jong wei na ki te ki Khynnah ki bla sha khot bat ki bla pen tep ba ka te ka jing pha wan jong ki Pulit sha police station la ni Sha Thanad kalakta bhai ka jingmut jingpyrkhat jong khonu jong ki la niu tau Khynnah school ubala ong ba tep a ya ka sedang ka kot hadu bu un shep tieng sa hakate ka Shithi ka bo Shillong Mail u yo pdang lala ban pen sha bo SI ka te ka PS lani ka te ka Thanad ubala soi kerteng kum u SI kayum ula pha shaka school ha ka khan ri tarik nailar arjar arpulai hakajing shisha kat kum ka Juvenile Justice Act arja khatsan kino ki kam ya ka ja ki be de ba ki Khynnah ha po khat pras nem ka baning kong e ka de bakano ka police station kan hab ya kat kum ga Juvenile Justice Act arja khatsan bat kat kum ga Juvenile Justice Act arja khatsan lani bangi tep kum ga JJ Act kino ki kam e ka ja ki be de bat ki Khynnah po khat pras nem ka baning kong e ka de bakano ka police station kan hab ya lingba u child welfare police officer lani ka special juvenile police unit bat hab ban pen tep yakum kita ki jing e ka ja sha ga Juvenile Justice Board khanang ba ka board kan la ban pen be ekisngi ya ka jing tian bishar batru bakan ai ka rai henre hadu bapin mi kani ka kubor kini ki Khynnah ki basha khot ban ai jing tep halor ka te ga jingja kim pat yo pidang kanu ga jing tho baki habru banit mi shaka office jong Juvenile Justice Board ka badon halawa lashmer kataru hadien arte yo tam bakani ga jingja kala ja ka jingkhot jong ki Pulit Sha Thanad ki Khynnah apo khat pras nem kalong ga persha henre kam khang pat bakin le chaka yeng sa ni ki school le ki Pulit kataru klem da phong pat ya ki uniform kat kum ka te ka Shithi ka bau SI usoi kerteng bat ka bau la pha sha ka principal ka school la pen i ru bau ni SI klem pen tep pat yala de lau bat kumu child welfare police officer la ni udai na ka special juvenile police unit namar kat kum ka an ki police station ki de ban don ya child welfare police officer ne ka special juvenile police unit kumta lingba ka ni ka khubor ngi nge ka police department kan hap pen khlan ya ka jing ai jing kai shala ki jong ki brio ki bodan hapo kate katanat kham tam e ka bai dei ba ki case jong ki jing e ka ja hapdeng ki Khynnah padru ki ba ki Khynnah ki dei ki nong sakhi